KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi Ka kinro bat ka jarnar balaker na kabenta banyada ya kajing bret nyot sha kawa umkra kala tua kinsan ha kapor kumbalai shiteng ai minstep jong kala asniu blai ka sautarik umna yayong arajar arpoar ha kabenta badang hap hapa upur usam jong kasnong laumali bat kabadan mar persha jong ka senjuk waing do secondary school Shillong Hagani ke jingjia amshim ladan mano babin saw namar bakane ke jing tua kala jia ha kapor minstep Kajing tua jong kene kekenro kalawan ra rui kajing klem jong ki pos elektrik ki bala penthot ya kalait kawan jong ki kali ki baju yai lingba ka surok ka bami shayo polo